U MDC jong ka Mawhati constituency, ha ka nohphai sngi jong ka 25 tarik, kaba dei ka jingïaseng Christmas, u la poi ha ka por janmiet ha kaban wan ban ai khublei kyrpang, ai khublei Christmas ïa ki paid riewngeit jong ka Umsohlait Parish, ha kaba u la ai khublei ruh da ka rukom kaba kham pher ryngkat ki khana kiba kham pher, kiba shoh mynsiem, kiba don jingmut ha kane ka janmiet Christmas kaba mynta. To ngin ïa sngap ïa ki kyntien ba une u rangbah kum u nongïalam u la pynpaw hangne. Nga shu kwah ban ai tang ka jingkhublei Christmas basuk bad bakmen ïa phi iwei pa iwei ki paid ki jong U Blei hapoh kane ka parish Umsohlait. Mynne mynstep nga la ïoh ka lad ban wan ïa ka mass hangtei hapoh parish Umsning, kaba dei ka parish jong nga hi. Bad ka don kawei ka jingïathuhkhana kaba la ïathuh da i Lyngdoh. Ka la don kawei ka longïing Catholic kaba ha kum kane ka sngi Christmas, ka miet Christmas, 24 tarik, ki la ïa wan lang sha ïing mane ban ïashim bynta lang ha ka jingrakhe Christmas bad ka jingap khmih lynti ïa ka jingwan jong u Khunlung Jisu. Te ki la wan lang shi ïing shi sem ryngkat bad u kpa bad ka kmie bad ki khun. Te namar ba ki la wan ïalam ïa ki khun kiba rit, ka dei ka jingmlien jong ki khynnah kiba rit ban shang shane shatai, mo, kin ym dei ban shong shi jaka. Te kumno re kumno ha kata ka jingshang ka jong ki, ki la poi sha jaka ba don ka shyngoid kaba la thaw hajan jong ka ïing mane. Te ynda ki la leit shata sha shyngoid, ki ïohi ba don i Khunlung Jisu i la thiah hangta hapoh shyngoid. Te ine i khyllung i pyrkhat ba i dei i khyllung iba thiah, te i la leit kren ïa i Khunlung Jisu. Ong, "Hei khyllung, balei phi thiah to?" Hynrei i Khunlung Jisu sngap jar jar. Te i la khot biang, "Hei khyllung, phim kher ne phim phong jaiñ?" Te i Khunlung Jisu i sngap jar jar. Te namar ba kata ka shyngoid ka syaid ka itynnad bha, ita i khyllung i leh kumno, i kiew bad i thiah lang noh bad i Khunlung Jisu hangta hapoh shyngoid. Te jia aïu, ynda haba la wai ka jingïaseng, kmie ka la wad kylleng kylleng ïa ita i khyllung, im lap shuh. Namar ba ita i khyllung i la ïoh thiah ngai ngai bad i Jisu hapoh shyngoid. Te hadien ba la wai ka mass, baroh baroh la ïaleit peit ïa kata ka shyngoid kaba itynnad. Ïa ong, mynta u snem don Khunlung Jisu artylli mo. Hynrei ita i khyllung i la ïoh thiah ngai ngai. Bad ynda ka kmie ka la poi ban leit peit lem ïa kata ka shyngoid, ka ïohi ba dei i khun jong i iba la thiah hata shyngoid. Bad hadien ba ka kmie ka la shim noh ïa ita i khun la jong, sa Khunlung Jisu sa tang iwei. Te kaei ka khubor kaba ngi kwah ban ong ïa phi ki paid jong U Blei mynta ka sngi. Ma ngi baroh lehse ngim don ei ei ban ai. Hynrei kaei kaba ngi don ka long ïa lade kaba ngi lah ban ai ïa u Jisu ha kane ka Christmas. Ngim don ka spah ka phew, ngim don ka jingdon jingem ban ai ïa U Blei. Hynrei kaei kaba donkam ka dei ma ngi ïa lade. Kum ine i khyllung i bym don ei ei, hynrei i la leit ban thiah lang bad u Jisu, ban ïakup jaiñ lang bad u Jisu. Kaei kaei kaba u Jisu u khmih lynti na ngi iwei pa iwei. Te tang ïa kine ki ktien, sa shisien ai khublei Christmas iwei pa iwei, naduh i Father Rangbah jong ngi, Father Assistant, ki rangbah balang, ki Catechist, bad baroh kiba la don bynta lang ban pynlong ïa kane ka jingrakhe Christmas kaba jop kaba shong Blei. Ai khublei Christmas ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Jong ngi ki paid riewngeit, ha kaba ita i Khunlung Jisu i la ïoh ban thiah lang bad ita iwei i khyllung i la ïoh ban thiah lang bad i Khunlung Jisu. Kaba mut ba ma ngi baroh kiba ïohsngew ïa kato ka khana lane ka khubor, ngi dei ban don kata ka mynsiem ba ngi kwah ngi thrang ban long kum ita iwei i khyllung, ba ngi dei ban kwah dik dik ba ngin ïoh ban thiah lang bad u Khunlung Jisu. Te khublei shibun MDC ba don burom na ka bynta kito ki nuksa kiba bha phi la pynsngew mat ngi iwei pa iwei.